ko han men ko para puson yala ka jong ka jing em ba ka jing yap ka jong pi menta ka sngi ngatharai ba baro mangi haba ngi puson sapang ka jing yap bo nangi ngi saus ir ngi ngoma ya ka jing yap ngi ting yola se ba ka ka jing yap kawan ha ka jing em ka junga ba ka jong pi Henry ni haban snutu ko hanmen ko para kane ka jing yap kade ka jing shisha habade ka jing shisha klempep kan sawan ha ka jing em ka junga ka jong pi ngimla ban light naka wala da piting la da pis ngoma ya ka lane la da pikwa lane pipdiang ya ka klempep kan sawan jia ha ka jing em ka junga bat ka jong pi Kanai kadai ka bau Jesu kren ha ka gospel bamenta ka sngi. Kamta me ha bau ong. Nga ong ha pi ha ka ta kamit endon arngut ki breu ha ka wei ka jintia. Ya wei en shim no bat ya wei pat en ino. Endon arngut ki kentei ki bayat terlihat keulang ya ka wei en shim no bat ya ka wei pat en ino. Din mata ka daung ya bat snuto ba ka jing yap ha ka jing em jungi ki breu kadai ka jing shisha kadai ka ba shisha ka ba hap banjia ka ba mangama pi ngi hap ban yai lengba ka jing em jungi Henry kan mau ko hanmen ko para ha ba kadai ka jing shisha ka shong ha nga ba da pi komno ngi pen kre yalade yos ngau habas dang ka gospel u Jesu ai nuksa kibreu hakapor jong noa bat kibreu hakapor jong ulat jayu kito kibreu kile ayu hakajing em jongki kia bam kia de kia muja katba kadang em hakane ka prathei kim kan mau blei kibu yo blei hakan dong jong kajing em ka jongki kisim ya ki e ki ba pen muja ki ba pen saja ya kajing em jongki kum kata katan rai jong kajing em ka jongki kum jo kibreu hakapor jong ulat makiru kia bam kia de kia shem ya kane ka jing snu bha jong ka pratei kum kata katan long jong ka jing em jong ki ka ba ai na dong shadong kat ka ba ki kwa kat ka ba ki dan kam Henry hakapor ka ba utrai unwan ha ka jing em ka jong ki ja ayo yaki ngitep ki haban yomat ya ka jing yap namar ka dai ka jing sisa bat ki haban yomat ya ka jing penram namar kihi kilajet ya kata gajing penrem om dayu blay waai ke gajing penrem Henry ma kihi kat ba kedang em na kanak pertai kilajit lepa ya kata gajing penrem da ka ba ki IT yala de ha kita gajing muja gajing snubha jong kane ka pertai lene jong kamet pa jong gajing mut gajing perkat gajing kwa gajing trang jongki Dari mata kadau mata kesngi ban mangama pi ko hanmen ko para ngi haban keli yala de hato ngala long na amu tau briu ubala kre ban pediang ya kan ga jing shisha ha ga jing em habangi kran sapang ga jing yap habangi kran sapang ki eki ba jia saudong keleng jungi kino ga jing jia bas nu se kilong ki bating ki basir ni perkat ha ka to kapor ngadai ban kelak ke bamuno ngadai ban imno ke jing em ke bapa ngadai ban ino ya kane ke jing sneu ha ke jing em ke junga Henry ha ka sngi ke babot ni ad biang ha ka ta ke chu ke jing snu ba jong ke jing em jong ka perthei Henry man ta ke sngi utrai ubu hakmat junga ba jungpi kine ki ki ba chia sau dong jungi don ki ba yap ha ke jing pang don ki ba khlat no namar ka jing pensnu bahaya lade hakikam auria don kiba khlat no nakane ke prathei kiba utrai usim no ke bangyong lengba gi jingjia basnu si gi jingjia ba khla jong ka mei mariang jung kine gi jingjia ba per ki wanjia kine kim dai ban penting ban pen smit yang aba de pi Henry ko hanmen ko para kine baro kidei kilat ki baublei uong hanga ba de pi Pidei ban kmi it yala ka jong kaman sim. Pidei ban pej ban kmi yala ka jong ka jing em. Pusan yak e ka ba pile. Ban bej yala ka jong ka jing em.
bu yot rai ning kong ha ka jing em jung pi bu yot rai kum kata ka center lane ka pedeng jong ka jing em ka jung pi kane ka bau trai ong leng ba kene ka jing jia di ba per leng ba kane ka jing shisha ka jing yap ka bangi ong bu yot rai ning kong ha ka jing em jung pi bu yot rai kum ka pedeng jong ka jing em ka jung pi ha bangi bu yot rai kum uta long jong ka jing em katan rai jong ka jing em jung ba jung pi klempep ko hanmen ko para kane ka penlong yang aba de pi ban kiar na ka jing snow ban em ka jing em ka babha ban kiar no na ka jing isi ban don hapadeng jong ka jing ban kiar no ya kata ka jing bom le is nei hanrei ngin la ban le ki kam babha ki kam le is nei ya ki wei kane ka de ka jing khot ka jung blai yang aba de pi kan mau ko hanmen ko para ka jing em ka jung ka jung pi hang ni ha prathei ka de na ka banta ban it yo blai na ka banta ban tip yo blai na ka banta ban shakri yu na ka banta ban pen sngo bha yu om dei bangi it tang yala de om dei bangi shakri tang yala de om dei bangi pen sngo bha yala de henry ngi dei ban it yu ngi dei ban shakri yu ngi dei ban subha ban tip yu lada ngi le ye kene ko hanmen ko para klempep lada ngi don hakapop lada ngi don ha gijing snu lada ngi aj bakla kapen long yang abade pi bangin snuto bangadon kam ban kala ke bamot namar tang gijing kala ke bamot ngiyo ya kata ke bainong ke babha tang gijing kala ke bamot ke junga ke jungpi kapen long yang i ban nom long kum gine ki briu hakapor jongunowa ki ba sha pan rem lepa lengba gijing embas neu jungki lada mangama pi ngi kala ke bamot na gijing embas neu jungi ngin nom long kum ki briu hakapor jongulat pasha thang da kading bom julep den matagrau ko hanmen ko para ngin simkhia baro ki neki eg baja saudong keleng jungi menta kesngi pada kesngi bansawan kin persngut hu yang aya pi ba ngi dei ban kala ke bamot bat ka jing kala ke bamot ka dei ka lat ke bawan ra yangi ya kata ka jing em bom jukut ngi duai ban ngi pan ka bor no blai hagane kesngi na ka benta ka ne ka jing snuto bat ka jing kloi ban kala ke bamot en yuro yau Jesus Christ.